Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But Shipai % ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long ka khot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but kiwai ban dep khap mania fila ban call haki niki number. Ngut ki Shipai ka Pakistan gila Kyllon yap bat henriu ngut kiwai pat gila mensaujur ha ka jing Pynbthei bom ki Lehnoh Surak ba ha Balochistan province jong ka Pakistan kidan henriu teli ki kali jong ki Shipai ki baya ha ka por ki Lehnoh ki Pynbthei bom bat ki dei ki kali ki ba ki Lehnoh ki la ap thap lupa ye ki Shipai hadu menta kam pat dan kanu ka seng Lehnoh ka bakam ya kini ka jingja henri ki Shipai ki suba bakala pendai ka Balochistan Liberation Army Azad ka kenhun ka balai pan na ka Balochistan Liberation Army kani ka jing syahir Thma ha ki Lehnoh ka bu ya ka Pakistan ha ka jing ka bakrau namar ka dairu ha ka por ba ka dan ha ka jing kan at ba ka India henry kum ba ka pau ka pen i ba ki bun ru ki nong shun jong ka ha yeng la jong